qualify baganiga khatkanatrik match arpor kaniga open to all knockout football tournament 2022 kala play. Dan patarim ketika toan shim bandrung hapo madan yaki player ban kershan kaken hon seng samlash nong sting propar kala penlum penlang yang aya pihan ne pet kita kilama pet kita kilo pet bagi ya berta yang lama pibat ngah sting propar Bakalawan raya kasim ki jingile kai hapa tarim hip hip hooray hip hip hooray hip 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 hooray ka jingile kai football ka balapania daga seng samla shunong sning propar lalaban sedang no menta kasngi ha ka bagane ka jingile kai sedang lai khun ha padang ka shillong lajong percaya ke Everest FT ha ka bagane ka jing khun gine ka artali ki kanhon yile kai ka shillong lajong ka penrem no ya ka Everest FT da arkol lanot ha ka ne ka sing sedang jong ka ne ka tournament uba AL hek ubade UMLA uba longru ha ku ju por kumu advisor jong sarkar Meghalaya ulawan poi kumu chief guest ha ka jingidon lang jong uba Rocky Kala ubade chairman jong ko Umsning town Dorbar kumu sumbut Kongsan uba W shooting ubade circle officer jong Umsning police outpost uba Red Star Khonghat ubade urang basunong jong sunong Umsning proper uba Rocky Marwen ubade urang basunong ka sunong Umsning proper B nang ta girupo khmat ka thang ki bakantup ya ki rang basunong ka area Umsning bat kiwei layo ruban pen song tanan igni ka sngi da ka jingrwai bat ka jingshat jong ki khun samla jong ka than haba phai pat cha ka jing lekai kalong ka bai tanat bat ka bai khaj bha hanre ha ka kalamit ka shulong la jong kalala ban thep ya ki artli gol bat penrem no ya ka Everest FT ki no penya ki la penti bro ba ka jing lekai ka babut kan long ha ka arpoi tarik upanai ber arjar arpuar ha ka bag Riboy United kan ikun persya ya ka voice noise maulai ka ban long ha ka por shibaje no phai sngi Kumbala tho agni ka moto jo giseng samla ya tli kenwara ka jing tli pi baro kinong seng snong hang ni bog snong Umsning la daga di proper A ni proper B ba Umsning hi baro ka we de mane iba Rocky Kala ko we ibla ong banga la de ko we ni kinong song snong jong ga snong Riboy hoi ngladon la ka jong ga jaka ka puta ba ka yeng ka sam hang ni hapo umtro baglas dang bon ba ki borwara sibon ki development ke bedai da ka bada ka snong umtro kuma pila UI ba lingba jong tu wa umtro baro ko we kat bangila haga phase 1 ngila wara naga NDC tu por haga bangi wara riu kro tingga ban pen kro ada baro atli liang jong wa umtro nang tai lawara ya ka health center mentai lawara ya ka Ayus hospital ke balong 50 bed sampo umtro pada ka jo por naga leng jong aru ngila wara ya ka Saint Joseph Academy of Nursing naga benta ke jing bentoi bandung ta ka roi ka par dang ta jing don kam jong ka ni ka
kani ka snong bagari boy borok away buat nganum la airu bandum ong klem as kintian ong wat yang tega madan kur kalang badan da boy lembong ngelawara asan kror dengka nang te ni poga Ministry of Travel Affairs na ka benda ka junut ka musna ya traditional market hang te po riboy buat nganum i no i ka sports club jong firu ban yang ngait ban lingba ka jing lengkat bat kene ka Umsning Sports and Cultural Club rengkat bagai snong dorbar snong ka jongpi ngene song perkhat ngene ai kita ka brainstorming ka pamangi ngene bo ya kita ka jimut je perkhat ka jongi hak no ka por bunyi song lang ngene pan ka sarkar Meghalaya ka jongi na dagamla ban penpoi ban penyo ngan ongi ping ngene trai sitom ban morra ya ka ni ka scheme na ka sarkar kimi na ka banta ka proper stadium jong ka ni ka Umsning ka badai po ka Riboy district Kumba Pilatip ya ke Riboy District ngitip kum ke aspirational district hari aduk mentah si bon bahagi ke bagi pala banyo hak ni ke aspirational district number ba kadai lupa ke district ke board bahagi development ke duan tilarang ye trailang kum ke wei ke yeng ke sam ye trailang ke yatli ke bala ong ke moto hang ni ngin warra ikta ki jidot kam tam na ke bentaban kentil ya ke sports ke youth affairs ke badai hang ni apa ke Riboy District ngatrai ai ba hek teng inam sngau shu bai dei nong sor na marba ila don jakang te po umtro teng ila sngau bai dei nong boy prabhoi jongi hi teng ila sngau jan ba bat i te wala kataru ngi kerpat ya i ba lese hapo umtro te madan bahe kemudian mangi sing te kanam don te pek lem yang strong sing jongi na marba nang ne strong nang ne umtro te tang kilometer lapoi Pilai yang jing don kam ke ka banon kam tam hang ni po madan ngatrai na kaliang jong ki kun samla jong ka Umsning Sport and Cultural Club ru ki hap hi ban kendu ban penje asko ya ke jing ka ba pi don namar man ki por ki ba pi penlong football pilakot yo sport minister ngalayo ngo pilakot lot ye ki minister ki ba bon le se henrai ngam sem yo sko pat ka risol ka bami Tedin markadau mentang layo sa ibahek banya don mentalang kumi ta yemele na kawai pat ka konsisi rei ba ngi so singanyi i baidon rengkat lang kum iprasnong prathau jong gani ke area jongi